Ini rijing tray belau kon duternen. Barkani rijing tray belau kepada kapon. Longkum tu kan. Sak. Kembali baru lagi berjumpa ini video nak kapor suka por. Mentas ni ngene kerana ini rijing kali bahatu ke jing bela ne ke online ke bela benai ke mai ngi. Modon ki bela kwa mentah ben i bela no ben tray online no. Ridon pat kiba tray online ki omba mentah nyom hida kambela kabala ben ai bai bela maman kesngi maman ketayo man benai berkom ta ter toh juga pon ngadan kamban sna khniat dia ni ke baik ban penyeng lama khniat nomor ba ngin ngemut ban lej jinglet khniat tok na kalyang jong ke club mabatasi ngi haban hirsti seboi ha mata ngan ngin hirsti seboi kadon kuwi ka jing ya kendu jong ki club per tengah haban penyeng ya kanika lama aku ni ngam tip hai ngan penyeng nang bakan wandur bahak kumba kade benlong nak kalian suka kelap toh kejing ke bro ki kendu by day begini singi kelong ba kade ka jing tre jing kata leni ke kam ke jam nomor balabun pelat ki brio ki ba la pas leni ki bla graduate leni ki bla don ki jing puli ba per ki berit ki badang kendiat ni besibun oi kan umur tu kan tu ti sini poin nak baca sini poin nak baca sini tu pening dah situ kebat bu dah ti sini pedim sini ya yang nak baca sini nak baca kum tu Tigi babon ba ki perlu kejongi ki de ki bala pas ki don ki bala pas ki jing pas ki behe ki babon ba lawan puli nak keleng ki don ni tin re ki besungsi par kelong ba ki mio ke kam ke jam ko biang nomor ki dau ki ba ngila la besuk thu lupa ke jing duna ke kam ke jam lagi long ki kam private ni ki kam sarkar na ki we ti kani ka kebu jing ba ya ki bilang salang kebu jing ba ya ki kun samla jing ber ki we ti ke baningkong kebaki ya le bro mentah kebaki ya kri bro kalau kataban wat kamai ling ma ki rukom ki ba khamsuk ki ban dong ban yo ya ka rukom ban yo ban kamai ar jaka lai jaka tikidon ki ba ya bela tre sngi kum ki nong tre nong ki mistri ba tre mistri ne ki ba triyeng ne ki ba belas ngi ba ki we ti dah balik aku ta ki yo ka tulop ka ba man ka tayo manong no ku tayo fi yo tulop no ni kidan ki be tre wai kidan ki ba le ki kam business ber ki we ten re ka kam business ru de ka khya ba nomor ba ki ba bon ba ka jinglut ba ki we ki ba pi haban su thu haban tip ba kam de ka kam ka pasung ten re ka ku di ka sngi ki haban le sha kam bala ti ki don bon ru ki ba le pat sha ka kam biang nang waktu Tuh kan? Kedak sutra. Kidan bun rupat ki bakwa ben rung sekam online. Tito, balai mengalir ini video kedai kini. Dang menin kesngi kedan kewe ka kewe ke video ngatap habai day bat ka jing katu ka office thamai jong ki chiung ki balong ki balik YouTube aku mangi kira sedang mensna no ya kani ka office jong la jong ke bekila ben penteri kam nang tan bata ki kam fer ki jong ki ti hak tu video bang kali bon ha ki bala keren ni ki bon ha ki don ki ba ong ba ka kam online ke ba best tan ba ong ba ki kam online ki de ki ba kumni kumtai ki ba ki kam YouTube ki ba ban ki sa slip page hi po comment te bat kata rukom tho jong ki bre ta rukom ong jong ki babon hang tu kapaloi nga bang le ni video bal ban ong ship hi ba ka kam YouTube hi kam de ka kam ka basuk dan ni ka kam online hi kam de kam ka basuk ti la na ong kam online kam tho tang kam YouTube kam tho tang kam YouTube dan ni Instagram ni ki video bingile ni ki thoru ki kam ki per bingile online ti hatu ka nu ka babyang hatu ka kam belane kam online ka babyang ti yang hi simen hadu mata mene mentala kumba katu ka ni snam oi ta
ta spun pra kan ta suki dah suki how do not Andre kababun hi yang am kala tu ni senam yang sani abi hakan kam online bagni kam online kedi ba ai ya ka jakpo nga hadu menta mane bang la iru ya ka jing la jong kani ka kam bakan ai om tang kam nga ni ka kam ki babun ba ki porlok ki bay don lang ki bay sno lang ban ai ki jing sakri ki pat ba ling ba kam online ki don bun ba ki wiki rukom tre online ba fi phila ban yo ya jing siu jing tada ba ki rukom bu pher ki don ru ki scam ru ki bon ki don ki babon bahagi ki pihak bantek pihak bantutu ba kre ka kam bela ka de ba pi lik ban tre ban kata da ka bormet ban ka pihak ban pelut the omsep ban ki we kini kam bela hi ka de be ka ban yo ya ka ban lani ban the omsep ban yo ya ka bai sngi bi bai nong ka bai sngi ban ki we ha jan tai bi de sngi oi Temli ra ke di bu sian tai ngas sepelek papa dua. Beli kuah senalang kuah ternem lang. Dari ketua di kekam belah. Ketua di kekam belah ke bah. Penmi bor sep bor met ban yo ya kajing yo lesi. Tinrei ki babun hi pan tah bon ente. Tinrei ki babun hi pan ki parlok ki jongi ki bayat pat ki kam online pat kam di kam bor met lesi manong no. Jadi kebabun ni kadai bakumno pila bane AA online kena bagi break COP lani kita ke platform kan COP pergi kiwe. Jadi hato bagata kam online kala kam online kam bela ki don halala ki jong kinya. Ki don ki ba kam online kadai kam supet mobile bag supet phone bag kam de ye kadai kita ka kam suk ka kam da ong ta jadi pat pihak bantere kam bon kenta. Lada ka kam bela ka de bitang nadu kendai spo buje hadu ko masan ro buje ka kam online kam dan por long ko matare kam la jong ka mo nadu ba phi dang khi lang step hadu ndala mit menta kom ni ro ka long ko ka kam online ti na ta ka daw ka ki ba don ni hapo jong ni ka hakani ka platform ki ba don ni hapo jong ka ni ka kom tre kini jong chiong madiang marang ba bat kiwe kini baro ki im da ka ba kamai online tikidan lese yela la ki jong ki jing belai ba compare ni ki ba kham lese ki ba extra na katar mong lam tip thandi ki ba bun hi ka ba ki le maman ka sing maman khlemat ba bun na jong kini ki de ki ba le ling ba online ki jong ki tibat kani ki jong kamai online ka de ki ba yo nong ti la phi kwa ban tip kham bnya spang juta ka ba yo nong ya kata ka kam online hakun ko dur phin le ba kum phin le phunan kam mi kini ki platform kum ke YouTube ke Instagram ke Facebook bat ki we ni don ke training ke bangi ju penlong janjan man ubna ngi penlong man haba I don kam ngi penlong macam snem man ubna man ke tayu maning kom jong ubna ten re hadien mình là số thu pat ba ka don pat kan ke jing kim ha bai de ke exams bat ki we tingi le ban pelong no sisien ha ka lai banai dan sisien ha banai rukat ka bai don kam ka basha ka por ka ba ke jing dawa jong ki babon tibat kan ni ka free training mo free training jing sa kam de free phia ban siu hi ka bai sit ma san pho tingka ti phia ban register ba huni number khna bai ngin yo ban hikai phi kum no ba phila ban kamai online mo te kani kan long lasing sejan ba kasi sejan jadi kani banwan kalai phui tarik menta Januari ka first di banai beningkong bengin yo banai kani ka ya kani ka training bat kan long hang te po maulai hapom kadeh ka office trikam gojongi ka bengin yo banai ni training halak ka kamne training kadi workshop bengin yo bani kran opi masung thu ba banai buj ai let's say ai jumut ipi kumu ipi kan sedang kata ka siang nanti online gojong fi bun bagi bila ada training hadu menta kidon gila yang halai gojong kijat bat kibe kiwe tibat ngi kwa bani share bani sam ni kani bat phi bat kan dei tang kumba ar like kanta kani ka workshop ba phi haban register bagi 6 kilo very limited kadai tang san puding ka tar tang book by seat dei kam dei ban chat she kono ka pisa nakaliang jongi phi dei kadai free tam phap si tak by seat kendat mo tingin pala ban penlong haki we pat ki jaka jong gejala ngin sa penlong hapo kansadon ko we ga ngin sa long hapo atamang panang ong menta tende ye menta hi ngin penlong ni mulai hapo nong lum ti fi kwa ban ye don benta subha phun ni nomor sebut ni screen ti nrei pat la ding po sho kata phang penong ba kanu ka babiang ka kam bela ne ka kam tre kti kumni ne ka kam online yang asimet hi kadai baro ar nomor ba ki babun ba ki perlu kunjungi ki sedang ke kam online lani ke kam
Bormet ke jongki lah kalau kam di kam dukan ne kam di jing di ne ke kam clean kam sat ne ke kam airong ba kui babon ba ki polok jong ibla jule ru kile lang ba online ru te bat we hi phi le lang kum ta ka penlong phi pen kam long hakmat ya ki we ki ba dan lang hak business ke jong phi dan hi kam ke jong phi la le ba phi la ban tray le si da ka bormet ngam pen du men sim ba pen tray shu oi swimo te chim de kitu ikin kan pen to utai we udang he de kan tu we bi he dang long khitet khai khitet te chu khai te mong ba pendu men sim nomor ba kani ka batri hi ka khti hi kumni ka dei bit ka jing tray tu khulung ule du ternam no mene bom itu mau morbul du mene ulapat tibat ka pani ka jing hun bantri ka khti bat ban mi ko umsap ban i katai tali ki mau no wi mau mene pasang video man thala mi kan tali su ante te kata de ka we ka rukom tray ka khti te de ba tray online bat phindum dai i sendat ka jing man toy le ni ka jing la jo kam ko jong phi dai suki bat kan rewarding ka la ban ai phi kamai ka ji bo byang tinga la don ha ka ni ka banta man tala ka masan snem mi ti bat ngai i ka jing la ban ai ya ka kam ka jam ya ka kamai ka ji bat ki we ti la phi ru phi kwa la phi don ki business le ni phi kwa ban le hin la di ne phi kwa ban super sang ne la ni ba ru la banong ba phi ta ma phin su kwa ban yo jing tep kalong kumno bangingin le ya kan ka kam le ka tai ki don ki bala le sei bala wan ban offer ye phi kanu ka kam ka bangingin tray bangingin yo ya ka la ni ka kanu ka platform bangingin shim ban tray bangingin yo eta ka ya kata ka tulop le ni ta ka jing siu kumba ki ong ma ki bon ba ki platform mental ni ki brio ki ba ong mata ba phimdan kam ban tray tang da ka phone shi kan ta shi sngi ar kan ta shi sngi ba phila kamai shibun jaka cycle pa kai mau jelem ni dan kata skru tai alti ki babun ma ki bakum kita ru ki basngo diau sngo wo kim sngo nang man le kom no te one ni don ki expert ngan shim manga ai kata ka training ki don ki expert ki blam shim man batai phi bun ma ki ke bagi de bani ka banta bat ba phin yo ba phin sngo thu ka long kum no ban le online le ni ban kamai online la ban ru ba phin kam sai shu la ngan ne be kam bala bormen ni ngan persang no kam online de ten re hanga hismet pihak man de lang bro ar la de ka bani online ru ki babun ba ki kamai online be kem le issue ko bormet ngonong no ten re pat la de phila ban le bro ar le kan bha palan til phi sungu thu pat ba ka kam de banta chung phi phin de online phim nang ban ketat mobile ki phone ye ki komputer ba ki we te kam le compare ten re ka kam online ke de ka ban ne bun snem bun por kini por ban wan bat ka basuk ru ba fi train mar phila man train nak kanu jaka ka ba fi don ten ka kam bla pat ka kam bormet le se ban no phi ha ban tre ha ki jaka ki ba phi ban le te wala ka taru ka don pat ila ka jong pa ka jing mun toy ka khrau pat ba tre bormet mar ba ka wan ra phi ya ka jing yo ru ka balong bud ba phi phin yo be nyo si sen steo le ni si sen si bana ka ba ka long te na ka ta ka daw ngo ma ki phin ya ka jingmut hi ko jongal ni jang jingmut jonga ka de ban le lang baru ar liang la ka long ha ka bormet lani ka bos bela lani ka bateri online mo te kani te ngatrai kala long bai kani kam kedia mar uni hi ubanga ting sibet ubala ban kedia ting don ka wei ka kani ka short documentary ka baki kin le kani kin ja interview bingin le baka Doordarshan ka bakin sawan ban le interview yang ni bai dei bat kini ki bai ki thuk bat ki wei tingam de tibha kan long kumnu khanu ko dor bangin le chti bhoi mata singi te spet ni video man sawan ngas pen mi lashan ni singi ni rejing tray bela khon duternem bar kani rejing tray bela ukpa da ka phon kani kalama ru ka layeng hang ni kani kalama ka dei wa tho kom le Sons of the Hills, Guns, Guts and Glory tingan dala mut ban ra shibet da yang ni na berendang de pe kan long to ni la imatan tu wi mechanic ring este adap sho mau menta saka cycle shna kan long kum tu kan
สักดีถ้าพวกเราแชร์แมวพี่ไปเปิดวิดีโอใส่ดรอปปอคอมเมนต์พีซมากุมเนาะบ๊ายบาย